Kanigari ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi de meri nongti walang. Kinigilong kimat ki bakong sanjang ka khubor mata ka step. Yakandu Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi bat ka Presiden jang ka European Commission ka Ursula von der Leyen bat lai kren halor ka jingetri lang ke India ba ki ri jo ka doba Europe hakiliang to per. Kajila Nagaland kalalong kajila ka balat na uknyang jingpang corona manta. Yo pediang khusnam ka Meghalaya ha ka jingkhun ban pendo e ka jingpang kishori bat pendam ka New Trap Integrated Territorial Organization ya ka kentien nongway garam pani ha pramer. Ki khubor ki baknya. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ulai kendo ekran bat ka Presiden jang ka European Commission ka Ursula von der Leyen hani Delhi min kesni. Baru arno kini lam kila pen pau ke jing ya jang katri ke kata balai trilang hapring ke India bat kiri ke dawa Europe. La shimu e karai ban nang pen klan shu ya ke jing trilang ha ke liang ke jing kentiu ya ke khai pateng ke jing ban bhai ke mariang ke jing sam jing tip ha ke jing start ke juk menta bat ke jing pen klan ya ke imlang salang. Kala dandu ke jing ekran halor ke jing e ki bala ban kata ya ke sinchar khadar bat ke yo ke kot namar jong kathma ha Ukraine. Kajila Nagaland kalalong kajila ka balat ng kanyang jingpang corona hadin ka jingyo jingko jongway brio hadimapur district. Katkum ka jingmang jingken kidon na ipusan hajar saus pa prang ki brio ki balangat ha ka klam COVID han Nagaland balay pula hajar ars pa sau pusang na prenjong ki kilayo ya ka jingkon. Kajila Nagaland kaladap ITK COVID haduk handriyo point iwe handriyo lak tali hakaleng kajila. Kat saulak peli kita waitika la Aisyah kinong trika koi kekia ki syakri ki ba khama nak ketema COVID kinong song ki ba pedeng kerta khat prah du sau pusau senem ba kunjuru ki bala palat sau pusan senem. Ketika penklan ke balai la Aisyah arf hajar sans paksa arfun remut ki beri ki badai hok banyo eka. Kidon silak hajar sans pak khat pramut ki balayo tika bat ki bahap haka thup khat sau hru khat prasnem bat khat la hajar arspa arfu pramut ki bahap haka thup khat ar hadu khat sau snem karta. Ke India ka dawai tika banyadana ka COVID-19 hadu palat sispa prapu nyo kulur nyo fuai lak telitar hadu mentah. Min kasih kembali lak hendro pusau hajar mungkin mengsong kilayo tika COVID baka jinyo jingko jikinong pang COVID haba kan kilum long barok kilong kanday hupra point nyusan nakasispa. Hakawi perka khubor bri lama thamai kuni jingpang corona min kasih Meghalaya baki active cases hakani ka jala menta kidon hendro mot. Kajinyo jingko jongki bayo kem COVID ha Meghalaya kalong kanday fuar hajar sispa kanday hendro mot tar haduk menta. Kajila Meghalaya kalayo ban piang ya ka khusnam na katana jong ko kya na ka banta ka jingle bha jong ka ban pendu jat ya ka jing pangkisho na ka ni jila ka sarkar Meghalaya po ka jing trikam jong National Vector Borne Disease Program malaria ha ka jing identity jong National Health Mission Meghalaya kalayo ban piang ya ka khusnam ha ka arkusan tri uyayong ka balong ka sni ban rakhi ka World Malaria Day ya ka ni ka khusnam ayo ban pedang di Dr. Biba State NVBDCP Program Officer ibalang hikmat ya ka sarkar jila. Menteri ka sarkar India ubari kini ina tanat jong ka koi kya umansuk mendaviyau ong ba ka sarkar India kadang dan hakalindi ban rat bin khong ya ka jingpang kishori lani ka malaria bat kunjuri ka jingpang TB na kani kiri. Menteri ulai thuru ba ka sarkar ka labu ya ka thong ban pendu jat ya ka jingpang malaria haswa jong snem arhajar laipo bat ya ka jingpang TB haswa jong snem arhajar arpusan. Kani ka khubor kawan spin na ka All India Radio Shillong. Ka Senghalang New Trap Integrated Territorial Organization JNT Hills District menang kasi kilahya sa premier ban pendam ya kekentin nongway garam pani namar baka General Administration B jang sarkar jila kala depun bana nadu ka khat sautri uluber arhajar khatnyo ba an khat shu ya kate jaka garam pani hendri ban khat no daka kerteng sapai ya kani ka jinni en pendam ka kerteng jang kate jaka lailam do president HITO JNT Hills uba lawyer Sengwar uba dairu assistant secretary Sengmi. Habai kren bat kila pathai khubor kinang lam jam ketika seng kila ong
Bagi tentu ya ke sorkar kami ban itu no ke tim khasi kum ko weni ki tian bakran hari India bat bala itu da ke sorkar da ke perlu ka ha ka khanet ka phra jong ka ti sinsari ke India. Ka tenat jong ka perian ke sorkar India bat ka tenat ka bakhmi ya ka bha kami jong nongrap ka penong ya ka program kisan bhagidari prathmikta hamari ka bala sedang duduk mudmi ke sini. Kini ke program kan ni hadu kan live trik minta ubnai bakal long rukum shibinta na ka jingle kemen azadi ka amrit mahotsav katanan agricultural research but education kan pelong ya ka krishi mela habaro ki krishi vigyan kendra badan ajing kai batru ka jingpin inam yikir komrap ki ba pher Menteri nak kamriang juga sorkar India Narendra Singh Tomar unpli ke program IG kai ke bekepang halor ke crop insurance mempunyai daka Common Service Center CSC. Hapo je ketika program ke CSC ansa penongdu ikan National Atmanirbhar Bharat kaban kentup ya nyusan kinongrap bala syajit kerpang ringkat baki-baki kinong sengkam lajong. Menteri Rama ka Manipur and Biren Singh menghumkasi ula play pedai ka seminar comes interactive workshop na kabanta ki Mukhtiar baki officer pulit ya ka bala penong ha City Convention Center. Ya ka program la penya daga jinga trailang ha pedeng ka tanat pulit bat ka tanat ki kampo yen jong ka sorkar Manipur. Hama ai jing kren ku kongsan Menteri Rangba N Biren Singh la ai ka jing penting kena bakanan dan ka bakum kono ku ka jing muslia pedeng ka jing tre jong ki pulit ha ka kam ka bayde bat ki drugs bakum joru ki jat kam sni ki ba pher ki belong persha ya gari ula pen skembu baka sorkar kan penstam da ka pating ladalap ya ki bakum kita ki muslia. Komisirinta na ka jingrakhiya bin ka Malboro me ka World Book and Copyright Day la penong ya ka program day bat ka jing nam ki jat kot ka pher ha ka auditorium jong ka Shillong College. Ya ka program ka bani arsi la penya da ka jing trelang ha ka Shillong College Central Library IQAC Shillong College ka Shillong Commerce College Library bat ka College of Teacher Education PGT Library. Kani kesin ke beningkong bagi kita likely ki college ki belong shipara ki trelang hakan jo kerensan hadir bagi dap soi lang ya ke sekolah trekam muslim araja karpra hakapor ba ajing kran hate ka program ka bakatpang ka principal jong ka Shillong College Dr. Kong E Kharkong Wari Laong baka jing pemilihan babhawan buli ki kot kana hiar shop palap hakani ka digital Yong ba ha ka jingi ki babon ki video kim da ken kor shu ya ka ni ka jing pemilihan ng pulikot ka balang ka weni ki jingun kam ki bakodor ha ka jing ka Indian Youth Congress ha ka singing kong kalapan bana bakan penong ki ka jingi kop kran pat ba na ka bangka ki nong snong jogori halor ki babon ki mat ki bakta ki emong salang haba pen benai ke ni Gaurav Jain beri mong aiktian jong Indian Youth Congress ulaong bagi pat ba ka Meghalaya ki lak ban simta ka te ka lumpung da ka pa ki video jong ki ha ka link ka bala bo khnang na ka benda ka te ka jinga ko na ka liang jong ka General Secretary ka Meghalaya Youth Congress ka kong lakan tiu soklan ka la yethu bagi nang simta ki lak ban kran ha ka te na jong Kachat Sukra lani kata masalah kemen porthum portep jom ki rilum jaintia la penong ha kishnu ki pera jom ki rilum jaintia ya kachat Sukra ka bade ka dak jom ka jing kemen mensim na ju penong hashwa ban bet usumbai kadang ka jinget bade ban da penong ya kedua ka pirat hashwa ban tung mentem kenang bau beli unda sumar na kinu ki jing sha penjat Kartu kini ke khubor kelakon bakal wan shpi na ko All India Radio Shillong. Semua babat dapat mentasi ke program ke Banpun.